Ki para bangit bayet sa sisian ni don ban priang sngobhai pi syakene ka jing syakri blay ka jongi lengba jong kene ka por ka pementa ya ka bala penbet lengba kene ka YouTube channel da ka balang Presbyterian Laban nyai ku blay ru ya pi we ha ka kerteng ka bathiang ka kerteng ka don bor ka jong Jesus Christ obo try ban nginget bo blay un kurkhu yangi ha bangi don kumne ban syakri ya ka kerteng ka jongu ka Bible ka ong ngan ong syapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublay jonga hau ba ngashania karom ja ai ka bas niu yeme lemni ka nu ka jingyap them kanom wan hajan ka yeng jan jongme ngini twai kukpa jongi ubah peneng long ka bokhuj ka kerteng ka jongme nyai ngu yema ku tra pi hakane ka no pai ski jong ka ski ka bakrau hakaba me penyo pat hangi ka bakum ka ni ka lat bengila ban syakri ya me bat ku tra ban pendon burom ya ka kerteng ka jong me kalong ka por ka bakerpang ku trai namar bagi don bat me me don rengkat lem bat ngi ngi duai namar kata ka jing lam ko jome ngi naduk ka bas dang kum ne haduk ka ba wai ka jong ka batu pen kentangi ka wei pokoi ka benta ka bagi don ban pendep lingba jong ka ni ka por Tuangi duairu nak kebentak balang ke jome tuis nei ban ken mau ya ke wei pokoi ke rempe yang kristan ka badon hapo ke jing kedup jo ke balang hoi don pedeng jugi ke bayat ling baki por ke bayat baki por ke besitom don pedeng jugi ke beshem ke trai lagi jongki jing shem ke bangila ngi ke bangingim la pun skotu henry tang mame rengkat lembat ki henry duai ke trai ha ke bakum ke ni ke por ba me misnei ban kristan bor ki ban penchat bor ki pat ban long rengkat lembat ki ko kedrat ha ke jing kendu ke baki ke kendu ko trai ha ke long yeng ko long sem ko jongki I bakenum do jinkerman and I can pitch me I can pass me but I can snot ken ham ken obalong unong penem par unong siu spa u jongki trai ngi twai na ke benta ke balang ko jome ba memen ken mau lemru yakin nong syara juga balang ko trai ke baken thup naruki pastor ki temen besan rengkat lem bagi khot ke komiti balang ke badan ke jingkit klik ke bakrau na ke benta ban yalam yu pai lang u jome tu isne ko try ban ai haki ya ka met ka bakot ka bakia ya ka jing start ka jing champang kum no ko try pi bangila ban yalam yu pai lang jome kat kum ka mon bat kat kum ka tin ka jome try pi tu isne ban pediang ka jing duai ka jingi ka por ka basa ngi IT bagi syania ha ka jing alam ka jome ki namar yeki ngi duai ngi pan ha ka kertang jong Jesus Christ amen ngin de peteng dak ka bangir ruai ka jing ruai kap laispa safuar nakbat mai pa laispa safuwe nakabrim hau mau siang bante mensim jonga wat e ka nongrum kraw ba yaine ban penchong yaladi hawa jingyap ngam shep tieng mau siang skemutrai haba ki eryong punjat sho yala mensim suai baro artli gid khat ka jing ruai ka laispa safuar Sim jong ngawat kanong rem kraw bayai ne ban pen shong yaladi hawa jing yang ngam shepting mau siang skem try haba ki eryong bunjat shoya lamen sim swai don blay hapo dengi blay bakum u blay jong Bas ngau brai yam jongi am ji
hak ni ka por ka bementa. Ngila poi syaka weipat ka benta jong ka jing syakri blay. Berkata kalong bangin yos ngono ya ka kubor na ka ketien ka jong blay. Bachwa bangin poi syaka ta ka benta. Gidon ya ka jing ruai ka bekerpang ya ka ban ai hapedeng jongi dai Miss Rivia Renja. Hak ni ka por ngas ngobha ban khot ya bin wan chakmat bat ban ai ya ka jing ruai ka bekerpang ka jongi. Reaching out with no one to hold. You've been abandoned, there's no place to go. Wounded and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. Get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. For there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. You hoped God would heal it, but the storm rage and rage, and it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turns to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and the wives. So get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. When life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, and there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. Healing waters heal our troubled souls. Oh, Jesus, sweet Jesus, will cleanse and make us whole. Oh, when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, and there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again when life gets broken.
tau burom play. Ngai ngo yu play na kabenta ka tu ka jingrua ya ka bangila yo mentan. Pat ku play shibun Miss Riviera Rinja. U play unang kerku ya pi unang ai bor pi. Ba pila ya ka ban shekri utrai. Leng ba ka sap ka telen ka ba ula ai pi haki sngi ki stem baro jo ka jingim ka brangsa ka jang pi. U play un kerku ya pi. Ki para bangit pi ngilapoi syaka weipat ka benta. Bagata kalong bagi ni osngo ya ka kubor na ka ketin ka joplay. Ngiango you play ubalalong rengkat lembat ngi. Lengba kini kitayo ki balalit no. Kabangangit ngilamat igi jingkerku. Lengba ki syakri ki joplay hagi kitayo ki balalit no. Bat sashi sien ngi don kumni ban ngap bat ban ya keren ya ka ketin ka joplay. Bagi duai bu play un kerku yangi habangi don ban ngap ya ka ketin ka jong ka teks lani ka nongrim ya ka ba ngalabu hakan ka janmet bangin yo bani selok ka long na ka shiti ka ban ningkong shiki nong korin ka lenong ka ba khat riu ka khot ka ba khat lai kiktien ka ba ong kumni to da sharai pi to da yangs campi haka jinget to da le shlur yaldi pi kum ki rangba to da penklan yaldi pi ublayon kurku ya ba puli bad ya ba shashkor ka ketin ga jung ngini twai ko kpa jungi ba peneng nyang oi mesashi sinpat bangi yo ya ka ba kum ka ni ka por ba kata kalong ban ngap ya ka ketin ka chome trabi ka ketin ka chome kalong ka ba ban ngong thu ya ka hangi twai yu mensi makut uban penshayangi uban pens ngong thu yangi bat uban pen paur hangi yaki ki bayar yaki ki bajilio juga ketin ke cuma hap deng jong ilang paro terapi tolong kat balau jong syakri yo ba mem legit ak bakum kan ke por ban yeng nak ni ke jaka ban sam ya ke ketin ke cuma tolong kat batu batu ab ki barok ke ban mi nak shentur ke cuma kan lo ke bor yang ban kan long ke bor yang ilang paro ki bas ngau ya ka burom ngi ash makutrai nama ka kertang jong Jesus Christ ni twai bangi pan gini paro menta bachadu ki bom jukutru amen ki para bangi bi katu katne syapang kane ka shiti sha ki nong korin latho ya kane ka shiti da u apostle Paul haus nam sanpusan hadin ka jing yapno ka jong Christ but Paul utho ya ka ni ka shiti haka jinglet missionary ka balai ka jung ka nong ba korin ka day ka katling lani ka sipot ka pau nam bha but ka dayru ka way na ki major trade center haki por jung apostle Paul but na mar ba ka day ka trade center ka jing ka jaka khai pateng ka pau nam kumta ki jat penriu ki ba per na jan bat na jingai ki wan ban trei ban kta ban le ya ka business ke jongki batru ban shong ban sa hakane ka shnong korin bat haba ki wan kumta pitip ki wan ra ru lembat ki iki jingkala ki babun ka jingkala haka culture ka jingkala haka shongkha ka shongman ka jingkala haka rukom im bat ka jingkalaru haka jingde bat ka jinget bat ka balang para bangit pi hak koren ka yat lengba ki por ki ba bat ki por ki ba shitam bat day halor kini ki baro ki bala penlong ya apostle Paul ban tho ya ka ni ka shiti syaki para bangit kiba don haka balang hakorin balay kenang ban ai lani ban offer yaki solutions haki para banget kiba don haka tu kapor ban hikai yaki para banget kumno ban im na ka benta ukris what hapdeng jong ka pertei ka badap tang da ka jingkulmar ka badap tang da ka confusion confused lot kulmar lut haki ai ke baro tip ke ai ke batay bat ke ai ke bom day kanu ka bashisha bat kanu ka bom shisha bat para bangit pihit
yano ban ko ngo bat yano ban num ko ngo bat habangi pet bat ngi examine yakini kisgi ki jonga bat ki jong piru ki ba menta manga bat ma piru para bangit pihit ngi im kum balong ki para bangit pi kum balong ki para bangit hakoren kapor jong ka jingkulmar kapor jong ka confusion haki ki baro bat na markata ong upol yaki para bangit hakoren to sharai pi to yang skampi yaki jinget to da leshlur kum kirang ba bat to da penklan yaladi pi ki para bangit bihit upol shim kren shim tho shim ong tangi ki para bangit ki badon hakoren Henry upol ongru ya pi bat yanga ki bolong ki kristan jong ka juk ka pamenta don da ka waipat ka solution don da ka waipat kalat hakabang ngaban ma pi ngin yo ya kaban pai para bangit bihit ka day yanga pat ya pi sasisian pat bangin pai bat bangin lek pat shaka bible ka bolong ka ktin ka jong play we have to go back to the bible kay ka ba ka bible kong ka maning kong to da sharai pi be on God balay namar ka jingwan ka jong try kani kalajan para bangit be pitip nem bakampa judon menuru haka history jong ka pertai yakaban pendap lani ban fulfill yaki jingit hulupa lani ki prophecy shwa jong jingwan ka jong try kumbala pendap but kumbala fulfill hagi ki ski jonga pat jong pi kampa judon menuru haka history jong ka pertai haka baka persecution ka jing penchitom banyi ki kristan kan jur kumba kalalong hagi ki ski jonga bat jong pi lok pa la piong ha India la piong ha China la piong ha Middle East la piong ha Africa jerpi keleng saudong ka partai ka jing jur jong ka jing penchitom ben kristan kalong kabala palat bat ka way ni kisain kibau Jesu ong shwa jong ka jing wan ka jong pinlong kibala shun da ki kenja benriu baro naka benta ka kerteng jonga pinlong kibala shun da ki kenja benriu baro ong utrai bat para bangit pihit ujisu ongru to sumar ba unuru om shikor yapi hakiri kisgi om tang maki don kinong shun ya ka gospel Henry ki donru sa kinong shun kiba kenjaman sim kiba wan ban ra ya ka jinga pat ka jinga pra hapdeng je ki para bangit kiba wan ban ra ya ki jing hikai bar ki theology kiba bakla bar kiba punkulmar shibune dang hakini ki kendiat sngi kibala letno hakini ki tayo kibala letno ngi puli bat ngi yu iru syapang ke balang God Almighty kabala sutit imat wat hakini ke ri ba e jongi ke ri khasi jaintia kapakan nongrim jongki kalong bau Jesus Christ ulawan syaka pertai berkataru haka jinglong jong ka kente bat donru kibala don menta haka bakum kene ka kenhun lani haka bakum kene ka jajinget para bangit piye ka jingkeli kalong lada piong bau Jesus Christ ulawan menu kata kalaja lani hangno la tho ya kata ya ka belakam da kini ki lok ki ba e jongi hatu ka Bible kam ong ki kam ke apostol ke lenong ke beningkong ke dekhat ke bakhatwe uni u Jesu ya bala shimno asha jirong na pisha peneng unwan haka ju karukom gomba pilayu i ya u baulet shabneng
haka jingwan arsian ka jong try ong ka Bible baro kinyo om tangkat tu kat ni Henry baro bat ka Bible ka ong nabakumba ka mino ka leili na mingi bat ka syai syadu sepngi kum taru kan long haka jingwan ka jong ukun ubriu Matias arpusau arpenyo hatu kata kala jasi para bangit Henry ngi kermen bat ngi nyet bak kata kan sajasyen baru sekarya uong kumni syapang ke jingwan ke jutrai bahakata kasngi ki kijat jangukin yeng halor ulum olip ubah persya ke Jerusalem syapang mingi baru ulum olip unkat na pedeng jangu syapang mingi bat syapang sepngi Usekarya wong balada utrai unwan un yukjat haulum olep bat ulum olep un kat arliang. Syapang mingi bat syapang sepngi. Hatu para bangit bihit kabakum kata kala jasi. Hatu para bangit bihit kabakum kata kala donsi aka pertai. Kampatja Henry angka ketin ke joblay kan sa jashen. Banda kala ja ki news channel ki social media kin jendala telecast kom ka breaking news. Henry haduk menta kampatja Henry angka ketin ke joblay kan sa jashen. Na markata to dasharai pi be on guard. Kenang ba pin lat bat pin itu ya kita kin nongshun kiba kenja mensim kapaar yang scam haka jinget ke jinget haka definition jong ka pertai lani jong ka secular world ka jinget kalong bahabang ngayoi kumtaken ngan sanget. Lani seeing is believing. Without seeing, how can I believe? Lemda ngayoi kumno ngan nget. Kata di kajing batay, kata di kajing keren, jong ka pertay. Henry para pangit pihit, ka definition, ka bakum, ka ketin ka jong belay, ka long bat ka ong. Te ka jinget, kalong kata ka jing ngoskem ya kita ki aka ya ki bangikermen kata ka jing tunju ya kita ki aka ki bom yoi ka bamut ngechwa te pensa yoi believe then you will see baru Jesus Christ upenchisha ya kata pikin mau kumno bau ong ya ukpa jo uto kena obapang bur lada menget lada mela banget ki ai baro ki long ki bala yauta obanget baru ta ukpa uong nganget atrai ya rap ya ka jing bomnget ke jonga bat markum ta ong ka Bible uta ukena ula yang judge badula mat ya ke jing pen kia ha ke jing im ke jing u kini kisgi ki ba nga pat ma pi ngi im ki long ki ba tan bat ki ba shitom hadu kata nalor kini ki problems ki ba ker saudong jo ke jing im ke jongi ka ba man la ke sngi la at chishu sekani ka pandemic ka bala sarlut ya ka pertai kentopru wat ya kini ka ri khasi ba jongi lara pikren ya ka kam ke jam daki millions ki brio ha ka pertai kila dono ki kam ki kti ki jongki lara pikren ya ki nong belas ngi ya ki nong nya taksi ya ki nong nya toris baro kila syak tak lut ha ka ne ka pandemic kimyo syu kumto kumakijio ha ki por bar ki snem ki bala letno para bangit biya ki struggle but ki suffer namar jong ka ni ka klam lada pia kren ni ki kena pulih la kalong school la kalong college la kalong university
Kat nungut ki bala ban access online, pat kat nungut ki bomla ban access online. Kat nungut ki bas ngothu, iki jingikai, bat kat nungut ki bom ngothu. Kala per, bat kala kelalut nadong syadong. Kam long shu, kumbalong haki puar, bat ki snem ki balait no. Lada pikren, iki bapang ki basitom. Bun ngila shu ya concentrate. Tang ya ki bapang COVID-19. Klem da kit kia shu ya ki bapang na ki weipat ki jingpang. Pitip nem batang hapo ki hini ki henriu benai. Kumbahan riu pu sangut ki kelung kila day ban yapno hagani ka ri ke chungi namar bakim yo ban lekha haki hospital ki ba day ban penkha yaki. Tip sekat nungut ki weipat ki ba yap namar ka jing bom yo sumar hak rukom ka ba day. Bat ka bas ngusi ka long. Bahkan ni ke kelam, ke ni ke pandemik, kalau ketaru, ya ke jingeng, jangan Kristan, haki ni keski, kiba mentah. Bun kiba keli, balai, bau belai, usyak, ya ke ni, bahkan jah, haduk mentah. Hatu yu isi, ya ke jing shitom, jong ukup shiliang, usem shiliang. Hatu yu isi, kat no ubaduk, struggle but suffer. Ki para bangit pihit. Lada perkat ya ki bakum kita ki jingkeli ki long ki badon nongrem. Henry ngap kay ka baka Bible ka ong. Iwe isem yingru innom hap klem ka jingtip ka jangublay. Katnutam ya ka bakum kane ka jingja ka balakta ya ka pertai parok kaway. Uravi sakarya uong. If God allows it, lada ublay usha, He has a plan. Udon kajing temu. So trust His timing. Namar kata up ya kapor kajang u. Shania ha kapor kajang u. Ublay umong. Tawat syapting me namar nga long ringkat bat me. What's ngoma namar nga long ublay jong me. Ngan pencad bor ya me, hoj ngan ya rap ya me, hoj ngan Krisyan ya me, dekak ti ka mon ka hok jonga. Kata gari ka kular ka bo play ukular ya ki kun jongu. Ngipat, ngimnget ya ka baka Bible ka keren, bat ngi syapting para bangit pihin. Ngiartatin ya play. Nyartatin ya kaktin ke jang urukum ju. Ngilapan kraw palat ya uni u coronavirus ban ya kabangi pen kraw ya blay. U Paul te was tip ya ka jing shisha. U bas ngutru ya ka jing kraw ka jang blay. Na mar kata uong kaban im ka long ukris bat kaban yap ka long ka jing mentoy keng. Parok ngitip ya gajing shisha. Langi klan kat nuru haka wei kesgi mangabat mapi ngin sayap no. Ka Bible reka ongkom ta labu yu briu ban yap sisin perhatian kata ka wanting kajing bishar. Para pangit pihin lada labu yang ngabat pi pan yap na u coronavirus. Pindale sekumlu pin numla panlai. Lada om shim labu ya pi bat yanga ban yap na uni u coronavirus. Kabumut lada pile sekumlu ngenum ya. Nawar ka kti ka joblay ka don ringkat bat ngi. Ki para bangit pihin par ki parlak pihin. Lada day ban tlum you play. Lada day ban bu jingkeli you play. Day ujub ken ya bala tho hakane ka kitab ka berim ujub ang ka ktin ka joblay ulang ubriu bejanai ulang ubriu shapting joblay handa ka poi ka por hakabala shimno ya ka jing don jing em ka jang paro la shimno wadi ki kun ka jang uru handa ujub
haka cakap on complain, haka cakap on tnum, haka cakap on buk ka jingkeli uplay. Huang lengkot ngawan, bat lengkot ru ngan lek no na kanika pertai. Hadu kataru udang long ubajanai. Bat nalor kata ong ka ketin ka jumplay. La syok YouTube sata ka jingpang tojau na duk na sinrong kli hadu ki slakjat. Kabaki wei kila itat kila isaliapan pet yu. Bat ngis ngotup ha lada mi tang wi to jaru katno ka jing pensitom bat katno ka jing penwet. Hada ujub uyaisha wat ya kataru. Kat hadu bakal lok jong ong kujub. Balai mem tim no yu blay u jong me bat to yap no sendon. Ujub wong pa ka kentei ka babi. Hatu ngin pediang si tang iki ege ki ba pa no blay. Nginum pediang syu iki ba sniu no play. Para bagai pihit hadu kata ujub udang la ban yaine badu play. Para bagai pihit namar kata kai ba ja haga jingim jonga ba jongpi. Tu tip bakadai deka jingtip ka jong uplay. Kabalai Leshlur kum ki rangba. Wei rangba. Lani kamut kumno haba ong rangba. Rangba udai ubta upriu ubla sanba haka perkat keperdan bat uda pensyong nongrim bat pensyong niabha eki baro. Utaken udai urangba. Dai namar kata kedau bau pol uong eki para bengit hakorin. Huang ko para bengit. Tuat long kena haga jing syampang. Henry haga jing baman tu long kenlong. Te haga jing syampang tu long rangba. Kamut kumno habo pol ong tu long rangba. Kamut tu long rangba hakaba tip bat hakaba itu yau play. Tu long rangba hakaba tip bat kaba syampang ya ka ketin ka jong ublay. Balai kenang ba nginom longshu kum ki kena ya ki bala pensyat kenteng bala rong no keleng dakal air ka jingikai baro daka buj chalai ki brio haga jingle sianti ka ba kum ka buj new ka jingikai ka ba pakla nambar kata kadau ka don kam yang nga bat yapi bangin long ki barang ba haga jing syampang ya ka ketin ka jong ublay. Wadu jisuruk daladi umaham uwan yang nga pada pi nakin nong hikai lan nakin nong itu lupa ke balam ler umong nabaki kris lam ler bat kin nong itu lupa lam ler kin mi bat kin peni ki dak ki bakrau bat ki jing pala kat ban syukur larala wat ya ki balajit namar kata ong ke Bible to dale shlurpi kum ki rangba. Be men of courage. Kenang ma pila ban itu bat ban ya le persya. Eki false teaching. Lani ya kita ki nong hikai lam ler ki ba mi bat ki ba don haki ni kiski ki ba menta. Namar kata ni don kam ban penslur ya de kum ki rangba. Kabasau bat kabakado. Paul wong to penklan yaladi. Kata kada ka Paul wong iki para bangit hakorin to penklan yaladi. Ki para bangit biit nakabenta ban yale persya ya uni uknyang jingpang COVID-19 ka health department ka ai yaki guidelines ki bangabat mapi ni day ban bod yaki kum ka badeng yaki mas habangi mi syabar ban sat lani ban tet ki kiti bunsin ban bam ki jing bam ki batei komu so upai bat ki wei pat ban le exercise man kasngi kadang ba kita kin build lani kin tei yak immunity system haga jingem ka jangu bril bat daka ba le kumta ngila ban lat nasipun ki jingpang kita paro kilong ki batei yang nga ba de pi ban le
kilong ki badai yang nga pada pi ban penmelian Henry ngap ke ke baka Bible ke penken mau yang nga bat ya pi Bamangabat mapi ni dongkam ban penklan yala diru kam tam lele haka jingedei ka bakenja mensim ka Bible kaong namar ka jing penmelin ya ka met ka mentoy tangken diat Henry kata ka jing real play ka pen mentoy syakiai kiai baro ya ka jingim ka bamenta bat ya kata ka bansawan Paul namar kata Uai yaki guidelines nakabenta jonga ba jongpi kumno ban built yaki immunity system kabaya day berka jingim kaba kenja mensim Sengap uang kumno to min minot ha kaba puli iwei temati kalenong kaba saw kadekot kaba katlai minot ang Paul ya u temati ha kaba puli Puli hang ni kamut kaba puli ki kot kubor. Puli hang ni kamut kaba puli ki magazines jong ni ka pertai. Puli hang ni kamut kaba browse yaki aka lingba ke internet. Puli hang ni kamut ban minot ban puli yaka Bible kaba long ka ketin ka jong ublay. Ki para bangit bit datang ka ni kabala ban Krisyan yang nga pada pi hapdeng kijing ki palo ki bakat kini hapdeng kijing kulbar ki bakat kini hapdeng ki confusion ki bakat kini omdan de ka waypat Henry Day tangka ketin ka jong ublay Jeremiah umong la shem yaki ketin jong me bat ngalabam yaki Te ki ketin jong me kila long hanga ke jinkmen bat ka jing shatkemen ka donut jonga ki ketin jong me kila long ke jinkmen bat ka jing shatkemen ka donut jonga pikwa ban kemen pikwa ban shatkemen ka dei tang ka ketin ka jong play para banget pi umdon de ka waypat kalat ka dei tang ka ketin ka jong play ka bala ban le Ya kata Na Lord kata Sakaway pat ong Paul Ko Timothy To men yaine haki ay ki ay Namar habamele yakane Men penim yalade Bat ya kita kibayas ngaw yameken To men yaine haki ne ki ay Para bangit pihit ka jing yai ne bat utrai ka dei ka ka ba don kam ha ka jingim jong banget badu Jesus Christ bon sin ukren syapang ka jing don kam jong ka jing yai ne ha ki saw gospel badu Paul was ngutro ba syapang ka jing yai ne bat utrai uang kumno uban penikhlat no yanga nakata ka jing iet ka jong Christ Hatu ka lanot lani ka sipa ka jing pensitom ben lani ka jing tengan ka jing lengkut lani ka jing ma hatu ka white lam omdan ka airu ka ban penyaklat no yanga nakata ka jing iet ka bahau Chris Jisu ubau try jongi kata ka statement ka bau Paul uai ha ka jingedai per ka jinget balau jong unong penem But para pangit-pangit Namar kata ka day yang nga Badia piru Bangin pertubut Ya ka jingim ka jeng Paul But what happening Ka jing do jing kermen What happening ka jing long gloomy Jong ka future What happening ka ni ka klam Lani ka ni ka pandemic Tongin penklan yala de Haka jing day ka jing shimet Batu play Bat ban yai neru tang batu Hadu ka bakut I can one ki jinge let's say can come crowd I can one ki klam kin nang crowd hanring ngati ngan yaine par ngan pat ya ka keti ka jang utrai pat para bangit ka bas ngoiet kalong balada nga bat ma pi ngile kumta omtang bangi pen em yalati henry ya ki taru ki biyo sngo bat ki biyo yang iken ong ka ketin ka jong play da ka bangi le kumta Omtang bagi pen em yalade henry ki weiru ki ba pet shanga bat shapi na markata
ong upol yang apat yapi tu men pen klein ki para bangit bihit om tang ba ong yaki para bangit ya koren henry ong lemru yang apat yapi ki belong ki Kristen jong ke generation ka bamenta bangiru ni donkam ban pen klein yalade haka cingidai ka jungi shimet bat ublay but haka bakut para bangit bihit pilaban klet no pilaban numken mau shu ya ke ka bang nilai keren ka bang nilai selok henry tang ya ka ni ka wai piwat num klet dalili ruam berkata kalong bap deng juki jinge hap deng jong ki jing do jing kermen hap deng juki ki bajia saudong jong ka jingim ka jongi ni day ban let pai pat shaka Bible we have to go back to the Bible. Nama day tangka Bible kabala ban sustain hega jingim janga bajang pi. Day tangka Bible kabala ban ai bor yang nga bade pi hap deng jungkini ki bajia sadong joka jingim ka jangi. Ban na mar kata kadau ong ka Bible ka ketin ka jong blay yang nga bade pi. Toda syarai. Toda yang skempi ka jinget. Toda leslur kum kirang ba. Patu da penklan yala di pi. Uplay un kerku yangi na kamta ka prom ka changu amen ina tuai ko kpa jangi ba happening long ka bakhuy ka kerteng ka chame nyango ima ko kendar bi sashi sin pat lingba jokoni ka por ka bamenta ha ka bamendang keren bat mendang keren yangi lingba ka ketin ka changme ka ketin changme ka long ka bor ka ketin changme ka long ka yit kmi ya ka jim ka changi ka ba pen kan ma yangi ka ka bangi tei pan le par ka ka bang ngim tei pan le namar ka tanga tuai ko tuai bau sembah bla bet hakan ka janmen unio ban hap deng ka domet but un sei so aplay hadu laipo hundrupo but hadu shis pasha but la ingi ko tuai bangin bat ka kti ka chama but la ingi bangin snot hame but la ingi bangin yainer utang bat meki hadu ka bakut no jong ka jim ka jungi nakane ka pertai tuai bi tu isnai ban long kat ban ngilang baro ko kundal bi I bangin pet shama, but I bangin commit utang shama. Nama day tang nang ta bangin aban mat ya ke jing sham sem ka batmai ha ka jingem ka changi. To sngoy ke jing twai ka changi. Nama day kini twai bangi pan ha ka kertang jong Jesus Christ. Amen. Ngilapoi siya kapan penwaino ya kini kejingeseng kejungi hakan ni kejanmet batu blay un kurkui ki barok ki bangilayo ban pendep ling ba jong kini kapor ublay un long rengkat lem rubat pi ki para bangi bi jong kepalang ngin sei syampat la shimtayo haga ju kapor bat ni twai bo blay un kurkur ngi kumta ling ba ki nikiski bagi por ki badang wan ngin penwai da ka ngirwai lang ke jingruai ka laispa propusau na ka batmai but saus pak katsan na kabarim pada dim la depan ruai gini kejing ruai ngin sayeng lang pan ngin yopat ya kejing kerku penwai wat ngawat ya meko kenrat shani shawai klem dawai sngo ki jing yam larungat habajan ugyeng utrai komat jongme jing im jonga haperthai ngi barok kitik hot kejing ruai kabalai spa prapusa ngawat ya meko kenran shani shawai klem dawai snoki jing yam la ngat aba jan uyeng utrai koma jong me jing em jong nga ha pertei koma jong me jing em jong nga ha pertei jing sung cha nai ban ya long komen sudah kamon
Tang ba men ye yang ren kat baro hang tang aladon. Come once go see, come once go see. Ju nam ha ba don ma me. Come once go see, come once go see. Ju nam ha ba don ma me. Ha po lawar ding ka jenjar lei la darung ma me. Shem ka jing pen hun jing jem nod ba jing subun la ka me. Jing I jong me, jing I jong me, ka pen ti yang ba ro par. Jing I jong me, jing I jong me, ka pen ti yang ba ro par. Menga kerpatrai nang hajan aka jenjar yang lem bud ya nga shepting hang ni bud nga kyo yak hang tam shem sen rang jong nga hajan jong mesh ngan ngalong sen rang jong hajan jong mesh ngan ngalong. Tengine yang lang. Kacing ai ka badap yang kajung Jesus Christ sebutrai. Kacing ba ka bapla ka bamayan tamai kajung playbook pa. Lem rup kacing slok ka batiang ka pencet board ka pencingan pentingan kajung mensim ko. To ha begini jingker ko. Kedi open shong sa, shong dap, but pi way ke badon ha kedi ka pon. Lem rup ka balang ka badon ha kedi ka jeka. Lem rup baro kita ke ba iye utrai ke ba wat utrai. Ha ke jeka baro bekidon. La kalong kedi ka ri gujegi merkeling setlak ka pertai. Nadu menta ba chadu ke ba bom jukudru. Amen.